Fitip ki perlop ki chinga haga ji ibjingi kungi biru. Kata inang le bha ya ki biru. Kata ki biru inang shim ka buyingi. Hagintin jong ka psychology ki khot ika ka psychology of entitlement. Tebangin skang tho shay ka ni banta nga kwa bani tho ipi ya ka wei ka jingi tho kana. Sina ka bi ka por ha ka wei ka rishi ap ka batar khong ba. But omdan slap dakip nai. But kiwa ki badan ha ka ta jaka ki larngat lo. Ki langkha ki la terkhong. But kalong ka ba ban lap ya ki jingba. But ha ka ta ka themdan ta ki spa telik khnai ki yat thangan. Ka wei pa ka wei ka sngi ka longkum ka jingele bakin im. But kawai pa kawai ka meet bagi thia ki thia dak jing sha thangan Henry haplen jong ki don wei ukhnai bala temen bala yaw ka tak jingmut ki jumbar khat kum ku vibat ki khnai ki ba punlut ya ka snem jong ki Henry ma upat upunlut ya ka snem jong ha ka ban lum ya ki jingba kat ba ki wei ki bamlut ya ka eki ka bagi yo kat ba mo upat ulum upelang ya ki tak jingba kat ba ki wei ki imtang na ka banta ka wei ka sngi kat ba mo upat upar khat ya ka lawe na ka banta jong kalashai but namar jong kane ka jing start jong ula pelum shi bun eki ba hapo jong ka karem ka ba usa ka ba la ban besa yu leng ba jong kata ka ayom jong kata ka nem snyu ka ba ula ban shu ya kita ki para khana jong bakin yap hapleng jong kata ka nem snyu ka ba shirkhe jong kata ka por Henry shem la le kumta namar ba ulong ukhnai umubha udon ya kata ka ja ka mensen ka ba sungur but bonsen ki bru ki ba bah ki pe ya kata ka jingstam ka baki kento ha kata ka por ban ya kata ka jingma ka ban sawan kum taro uni ukhnai la rai ba man la ka sngi haba umi shabar na kata ka karam ka bosa unra hakti jung u ya shitro ko ba ban sam shaki pro jung ki ba yap thangan klem ka jingsiu klem ka nu ka daw klem da khmit lenti a na kita ki perlo ka jung tang ka wei ba kata ka jing le ba ki khnai ki bathangan ki dap da jing men haba ki lap kum uta ukhnai ki yeng da ulan ya kata ka jing le spun ku jong bar ki buram yu la demi la ka jong khle bar ki ngo yu dandro ki ba khot yu hero dandro ki ba khot yu nong panim long shu tang kum ki wi bar ki khna Henry ulong o bakrau ulong unong panim na pinjuki but hagata ka por baro ya bait ya rti ka ba sudah Henry ke aka ka basnyu kajia haba ubriu uyayo ya kajirap hagaban nangkong kisngongo nang tapat kisngau jo deni kisngau tenan o ya kata ka ek bagiyo bad hadin nang tapat i khme denti bad suki kisngau baka de ka hok jongki bagen yo fitip haga gentin jong ka psychology ki khot ya kani ka rukom ka entitlement mentality fila bang kelinga ka jumut jong kani ka de kata ka jinget ba ubriu usngau ba ude hok ban yo ya kanu ka jimentoy ya kanu ka jingkershan ka jing shakri ka bakarpang klem da khen ya kata ka jing persang ya ka jing no senyang lene klem da ai khuble lene ka jing sngongo ya kita ki bru ka ba ai sngob ha ya ki lene haka simple term ilaban ong kata kalong ka ka ba ngi ju yo kum ka jing ai sngob ha suki ngi shim no ya ka bakade ka hok ka jong ya bagin yo ya kata utau temen uknai temen klem da poi perkhat klem da poi kan mau kumno kata ka jing perkhat ka rung haga jing mut jing perkhat jong kita kenai Henry kata ka jing perkhat ka wana suki haga jing jajar klem ka jing yo i klem ka jing khamilenti kita ki ju ki kenai ki baju khliap ki khti jong ki ban ong khuble shibot ban ngu yo mentapat ki plate ialah ki jong ka khti mentapat ki plate ialah ki jong ka khti da ka jing khamilenti kita ki ju ki kenai ki ba ju yaro yo man shwa menta kita ke ju ikna ki ba keli jingkeli yo but hagano kanu ka khlimat ba ka ba ki bru ki stang ban keli jingkeli ya ka jingle bha jongno haga jaka bakin aingo lani ban ai khuble hangta ka jing ka stang ban wa ka jing sngongu suki ka kalash ka jing khamilenti haga be ka sngi we na ki khnai ki badan hangta ka por kila complain wong balai ka jing kham jonga kalong khamret ban ya ka banga yo menen nangta non sda we pat wong balai uyo khambon ukuba ban yanga we pat uknyum lada uni utemen i jangi la de ban ai khambon yangi khemi ka baji hangni omdan uweru uba keli jingkeli balai uyarap yangi balai uyarap ya baro penban ki keli jingkeli balai yarap yangi khambon kani kalong ka jingkala ka ba mahabha haga human psychology haga to ka khalimat ka ba kata ka jing sngongo ka jano ka jingle sbun ka jingle bha kam long shu ka aka
kebabaha hakaman jong gitu kibiru panban la shim ya ka kum ka kamram but way ba kibiru ki pe ya ka jing IT jong phi kum ka kamram ka jong phi kim yarap shu ya ka jing persyang kim yaro shu ya ka jing persyang ka jong phi kadon sada ka bipat ka contain ha ka psychology ka bagi khot ka hedonic adaptation kani kemut ba haba kani kemut ba ubru kuloi banju bar kanu ka kam kata ka ka ba usnya phla manshwa kalong normal no tang hadin katukan ipor nanai pidag nung sa shubam ta don ubri uba IP sai pi pisngau kumno lada ki IP sai lada u IP sai pikam tam ha por pikir do piton kamai pisa pisngau ngo ayu naman ba u ai pi ya kata pisa lada ki rap pi ya kesen ban kong pisngau ngo yu bat pis pi ong yu kuble shibon lada uta uju ubri u IP ship hoset kajia fitip pinang pendunano ya kata jingiro naman pi yo man gasngi bat aljia ba uira pi chis pa sin pinstang ban kemitlenti penban haga jaga ba pins ngau pi kemitlenti penban kajingirap dane unong irap umperkela henry unong pediang ba kajing pediang kakala kata ka ka ba phla kamlong shu ka ba phla kajing ais ngom haman shwa kalong ka ba don kam dane ka ba phla henry mentak kilas ngau ba kalong ka rutin bat ka rutin ka penyap no ya kata kajing ngau kata kajing ais ngau ba jong uta kalong kumjo kita ki ju ki khnai ki bala ju khat yo u hero mentapar ulong u target jong kata kajing komplain jo ki hakanu kanu ka jaka bagi khnyum ma u ude u banengkong kajing ba ka ba khlem uput ka kelas ka jing penjat elade uta u khnai temen u yo i ya kata kajing ya khi ya kata kajing ran jong ni ki khnai henry shem lale ukran halade ki don hapleng jong kajing dena kata daw kikran kelumar kumni upar khat kumta ule kumno haka jaga ba un pununa ta kajing ajung wai khambon henry ka complain kanang jor wai khambon penban kajing dawa kanang jor ula ai ti khambon but ka ba phlak ba jihang ni kata unang ai kata unang IT kata nang duna kata kajing sngongo but kajing yaro balai namar kajing ai ka ba khlemo put bonsen ka penlong yakwe bagen khimit nanti ban ya ka ban sngongo kani ka long kajing shisha ka ba mapa ka ba ki ba bon ki shlem bantip ki bru ki bamnang ya uni uput ki long ki lanot jong kata kajing bha ka jongki bon ki bru ki perkhat lada ngairap khambon yo le se ki bru ni ro nga henry sngosi ka psychology ka pan ingi ya ka ka long mar prasha mar khongpong haba ka jinglong bha jo pi ka long khlem na put ka jingiro bonusin kaduna balai namar ka dor jong ka lapan yasno ya ka bat kata ka jingduna ka jong ka jing skar chuti jong ka ubri bonusin u khankor ya kata ka ka baduna dan ya kata ka ka bala janlut bat bonusin kim khankor shu ya kata ka ka babon uta ukhnai utemen ro ulong kumju uta kuba ulong granted utip kitip ba mangasngi unsa ai bat ka ka balong garanti bonsin kibru kim khankor shoyaka bon kibru ko bha ki sha target uta ukhnai ubatman udon ya kaman sem ka bha udon ya ka jing sur man sem henre ule ya ka ka ba kala ka ba kharau ba u bakla ba kata ka jing bha ba ka jing ki khle uperkhat ba ka jing bha kamut ban ong haoj habaro ki ka benta henre ka jing shampang ka jing shisha ka hikai ya ka ka ba pher ba ka jing long ka ba kam shamut ba nginlong kita ki basya pundan kam bakala banlong ki basbun kam shamut ba nginlong ki shakri ya ka jaga jingkwa prai jong ki bepat ki beru lene ki jingkwa ka jong ki ban penhun ni kata ki jingkwa jong ki banlong ki beru ki bas ngolem kam shamut ba ngin IT lut hado ba omsa shu yang bun ki beru ki penjat ilade haka jing persyang ban yada yakiwe but haka bak hado kita ki ju ki beru kiba IT kiba ki IT kim bena yaki mentah tongi phai biang shaka to jingi thokana kadba nangyai kipor ukuba ula janduna ula langduna uta ukhnai temen ula langring slot nangring tlot nangring suai upunduna ya ka jingbam jeng ukhnang baki we kin yo khambon kamet jeng u kala ring sti ka bormet jeng u kala ja andre wat la kataro unang yai beteng ban ai kumta hagaway ki jingski hagaway kasngi hagata ka jing khnyum habakata ka jing khnyum kanang jur ka jing sngongo ka jano sisendon ki kanai ki stang ban kenno ya kata ka jing shem ka jongki mundur phe yakne uju uknai uba besaya ki menchua
uba yada yaki uba plaj im yaki na kata jingyap la shim ya u kum unong shun jongki balai namar bonsin ba namar sisen ba kata jingkhot kala rung lani kata jing sin kala rung hapo jing mut berkat jong kibru ka jing shisha ka jan kibru ki sangat ban kan mau ya ke ka ba pi ai ki kimi tang ya kata ke ka ba pim ai yaki hakabakut hakabakatu utau khnai la thaj kamet jung u kamla sha shu ya kata ke jing but hakabai keski ukulon kram hakandeu bakat ba ukulon kumta kat ba uthia kata ka met kasnam ka tuit na ka met ka jong but haba udon hatimir jong ka jinyap sngau tho ka ka bachia ula aiti lot ya ke baro ula samlot ya kata ka jimbam ka jong ya kata ki jing pelum ka jong ula pelut ya kata ka ba ula pelang ta ki phaut li kisnem ula ay ya ka bor ula ay ya ka por jong penban haka jaka ba unyo ya ka jing sngongo uyo penban ya ka jing knyum bat ka jing sha kren pe haka jaka ba unyo ya ka jing yero uyo penban ya ka jing dawa haka jaka ba unyo ya ka burom uyo penban ya ka jing sha kren pe but kan pa unang ring ya kata ka jing ring mensin ka bakhado jung ka wai ka jing kali ka wan haka jing mut ka jing prakhat ka jung balai kan katakan kani ka jing bha junga ka wan ra kat ne ka jing isi yangai ka jibab ka shong ka jing sngot ho ya ka jing long bro om baro ki bro ki ban new kor ya kata ka jing it ka jong pi om baro ki bro ki ban yaro ya kata ka jing bha jong pi om baro ki bro ki ba day hok ban yo ya kata ka jing bha jong pi don ki bro ki ba sngongo kat ba ki vi pat ki khmi ya ka jing mentoy but la da fi fail ban khmi ya kata ka jing e pher haplang jong ni ki ar pila pelut kai ya ka bor jong pi ban besa ya ki bru ki ban bamdu suki ya ka jing im ka jong pi shibon ki bru ki perkhat ba ka jingbo ya o boundaries lani ya opot kalong kum kata ka jing sniu ka jing khwan mentoy henry em kani kalong ka babakla ka jingbo ya opot ka yada ya ka jing bha ka jong pi khlenda bo opot ka jing bha jong pi kalong tang kata ka jing sha shim ka bo lem da bo ya opot ka jing ya tip lem kan penthaj ya pi lem da bo ya opot ki bru ki babha ki kelalong kita ki nong sha penmong ha ka jing sngo ko jong ki kan mau ya ne ma phimla ban the sho na ka ta ka pila ka bra thali ban bon e ki bru ki pelut ya ka por jong ki ban persang kumta wat la da ka ta ka pila jong ki ka lut hendri ki persang ban ya the kmi bha kumnu ki bru ki respond ne ki shim ya ka ta ka jing rap jong pi ki bru ki bas ngau ki yaro ya ka ka ba pi ai ya ki kat ba ki bru ki ba khwan man to shimet ki khnyum ya ka ka ba phim shem la ai ya ki bru ki ba sngongo ki sngo tho ya upor ku jong pi ki ba khwan man to ki dam la ra phim la ra fi bo ya upor ha ka jim pi ki bru ki ba sngongo ki sngo tho ya ka jingkor khu ki ba khwan man to ki sngo ba ka dei ka kamram ka jong pi ban besa ni ban ai ki ba kata ka jingep her ka pen ka lut ya ki baro kadang sada ka weper ka kentin jong ka psychology ka bagi khot ka bottomless pit effect dan ki biru ki bom ju hun ya ki baro om le kat no fi ay ki kwa khampon ki ong bottomless pit effect along kum kata ka pila dan ka top ka pe na po kat ta fyang the kata kanan lut om le kat no fi it na mar jong ki khmil di khampon om le kat no fi yarap ya ki dawa khampon kajing persang jong pi ban persengau bha ya kum kita ki beru kalong kum ba pi pendap ya ka haka borti lene haka top kaba pe na try pila ban ai baro si jim jong pi henry kim hun kin amdap kajing kam dei kajing bha jong pi kajing kalong kajing khwan mentoy ka jong ki kajing bakla jung teman kam dei kajing bha kalong ba itnat ba ho ngiti bi kata henry kajing bakla jung kalong ba umut ban penuhun ya baro daga kajing bha ka jung om baro kibade hok ban yo ya kata kajing rap ka jompi kiban yo kibade hok ban yo ya kata kajing kershan jompi kibade hok ban yo ya kata kajing le bha jompi dan kibade hok ban yo ya kata kajing sngur man sim jompi henry wat klet ya kani ki bru ki bade hok ban yo ya ka jingrap jong pi ki long ki tu ki ba khenkor ya ka jingle ka jong pi na ka banta jong ki bru ki
kiba de hok ban yo ya ka jingdon jong phi kilong kitu kiba burom ya kata ka jingdon ka jong phi kibru kiba de hok ban yo ya kata ka jing IT jong phi kilong kitu kiba yaro ya ka namar kata finang ngungu namar kata finang ngu ya kibru kiba khwan man toy kata kinang kemit ti ya phi ba phin ngu hadu hakando bar hagaba khadu kin kimpet shu ya ka jing pha jong phi kum ga jing ai sngoba penban ki khmi ki shim ya ka kum ka hok ka jong ki bar ka de ka duty ne ka jing ki khle ka jong phi kum ta kan ma ka ni what ailat ya ka jing tip lam jong phi kan long kum kata ka lenti ka ban penjot ya ka jing ka jong phi long ubha long ubasbun henry to long phi ubasian ban tip ya ka jing pher hap dan jong kitu ki bas ngongo ya ka jing rap jong phi but kitu kiba kwa khambon namar kiba kita kiba yaro ya ka jing pha jong phi ki de hok ban yo ya ka jing im jong phi namar kita kiba yaro ya ka jing pha jong phi ki de hok ban yo ya ka jing rap na ka jing im jong phi kitu kiba kadba kitu ki we parti kejap ya ka jing pha jong phi kiba kejit ya ka jing pha jong phi ki khmit nanti but kitu ki bat kiba khmit nanti but kitu ki bam om tang ya ka jing pha jong phi kadba ki dawa ya phi ban lek hambun shwa bakin bamdu ya ka jing suk ka jong phi ya ka bor jong phi but ya ta lawai ka jong phi ngin second pihak video tat hadu untuk bor bye bye stay safe sarpun let press stop